bynta ka jengrakhe ya ka Gandhi Jayanti ka bor penya district Jongka West Jayanti Hills ringkat ka jinga trailang ka Jowai Municipal Board ka dorbar snong timpang yaw musyang ka Jowai Traders Association ka Market Committee CNI Market ka Jowai Presbyterian yaw chiap bat senrat Jowai kilapan long ka jingpen khuid ya ki bynta ka yaw musyang kum bynta ka swach hata hi seva. Kinong song snong ka yaw musyang mo sa lingkat kumju kinong song yo kinong song dukan kenthop ka yo CNI ka yo senrat Jowai Presbyterian yaw chiap kilawan bynta hakani ka jingpen khuid yo ya ka jingalang shwa ka jingpen khuid lapanya da ka additional deputy commissioner ka kong dahon lang vi lingdo MCS shwa kani ka Jowai Traders Association JTA kalapan ko burom ya kinong tray sorkar bakan thup u SDO MEECL uba iposna traffic in charge ba Rocky M Umlong bat u executive officer ka Jowai Municipal US AMSE na ka bynta ka jingsakri jongki ya ka imlang sa lang lasam ru ya ki certificate sya kinong bynta ha ka swach hati hi seva week ka balapan long nadu ka khat santrik nailur bat penkut bynta kasni balapan long da ka Jowai Municipal Board.